Khublei ïa phi ki paralok jor baroh kiba kyrchan ïa ka video jong kane ka channel ka jong nga. Nga kyrmen ba phi don ha ka miet kaba koit ba khiah. Te paralok, ka video kaba mynta nga kwah ban wanrah ïa phi ïa kane kawei ka jingkoh khwai dohkha kaba sngewtynnat bha ki prize haduh san tylli ki lak, katba ka bai tiket kaba tad dor bha tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Bad kumjuh ruh ka lucky draw ha kajuh ka sngi, ban pynlehkai ïa ka lucky draw ha ka por 3 baje janmiet. Te ha kane ka lucky draw uba ïoh nyngkong un ïoh da ka brand new Scorpio lane da ka song pisa kaba 12 lak tyngka. Te nyngkong ngin ïa peit shuwa ïa kane ka notice jingkoh khwai dohkha. Ka jingkoh khwai dohkha ha ka jaka jong i Bah Diro Kharkongor, Umdih Shnong, Lamlyer. Pyrshah ka Pak Dwet Sing Rymbai. Ka don hajan bad ka Pung Urmasi Ujoh. Wan pynïaid da i Bah M Dkhar ryngkat bad ki paralok. Te ka dor tiket ha kane ka jingkoh khwai dohkha 500 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Te ka por ban pynlehkai dei naduh 9 shiteng mynstep haduh 3 baje shiteng janmiet. Te ka tarik kan dei ka 25 tarik bnai ba 7, 2026. Te hangne la don haduh san tylli ki pung, te yn pynkhwai ruh baroh san tylli ki pung. Te ki prize ha kane ka jingkoh khwai dohkha ki long kiba sngewtynnat bha haduh katta katta lada ngim jor bad ka bai tiket kaba tad dor bha tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Namar uba ïoh nyngkong ha ka jingkoh khwai dohkha un ïoh 3 lak tyngka, ba ïoh ba ar 1 lak tyngka, ba lai 1 lak, ba saw 1 lak tyngka, ba san 1 lak tyngka, ba hynriew 20,000 tyngka, ba hynñiew 10,000 tyngka, ba phra 7,000 tyngka, ba khyndai 6,000, ba 10 5,000 tyngka. Te nalor kine ki prize kiba best bad kiba sngewtynnat dang don shuh sa ki consolation prize A, B, C. Ka A 2,500 tyngka haduh 10 ngut ki briew kin ïoh. Ka B 2,000 tyngka haduh 10 ngut kin ïoh. Ka C 1,500 tyngka haduh 10 ngut ki briew kin ïoh ïa kane. Te ka sngi ban wan buh jaka dei ha ka sngi 24 tarik. Te kino kino ki paralok kiba kwah ban shim bynta ha kane ka jingkoh khwai dohkha phi lah ban wan buh jaka ha ka sngi 24 tarik. Te na liang jong ki rul ki aiñ jong ka jingkoh khwai dohkha nga ngeit baroh ki paralok rawan ki la sngewthuh hi. Te mynta ngin ïa phai pat sha kane ka lucky draw. Ka lucky draw, ka lucky draw. Ka jaka pung jong i Bah Diro Kharkongor, Umdih Shnong, Lamlyer. Pyrshah Pak Dwet Sing Rymbai, ka don hajan bad ka Pung Urmasi Ujoh. Yn pynïaid da i Bah M Dkhar ryngkat bad ki paralok. Te ïa kane ka lucky draw yn pynlehkai ïa ka ha ka por 3 baje janmiet. Te ka dor jong ka tiket 300 tyngka shi tiket, 500 tyngka ar tiket. Te ka tarik kan dei 25 tarik bnai ba 7, 2026. Te uba ïoh nyngkong ha kane ka lucky draw un ïoh da ka brand new Scorpio lane da ka song pisa kaba 12 lak tyngka. Uba ïoh ba ar ha kane ka lucky draw un ïoh da ka brand new Alto K10 lane da ka song pisa kaba 3 lak tyngka. Uba ïoh ba lai un ïoh da ka brand new Scooty lane da ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Uba ïoh ba saw un ïoh da ka brand new Scooty lane da ka song pisa kaba 80,000 tyngka. Uba ïoh ba san un ïoh da ka song pisa kaba 50,000 tyngka. Te ïa ki tiket jong kane ka lucky draw yn pyllait hi tang ha katu ka sngi ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw ka 25 tarik. Te kino kino ki paralok kiba kwah ban ïa shim bynta phi lah ban wan ha kane ka sngi.